Yokur uba tibarios syadap ya kasong pisa shipo hajar tengka haka jing job jong u ya ka jing yakop jing ruai Christmas bakerteng Christmas melody bala penya da ka Don Bosco Media Network. Kumshi benta ban penkiu ya ka sap ka pong jong ki kena samla ka Don Bosco Media harengkat bat ka Don Bosco Youth Center mentau usnam kala penong ya ka jing yakop jing ruai Christmas tenrai. Watla kan ni ka jing yakop ruai la pentip na du ubenai risau pause duna bha ki bashim benta. Layo tang prateli ki jing ruai Christmas bat kinong shim benta ki day na India, Nigeria, bat na UK. Kargum ka kendon bala penmi da ka Don Bosco Media ki jing ruai ki babon nong pet ha ka YouTube channel jongka kinong job bat ka jing yakop kalakut ha ka khat pratarik uno pra por khat ar baje menmi. Pat hakate ke por balabu ka jingruai Jisu Kris lakha da uti barius syadam layo pras pangut ki views bat ulayo ya ka nam banengkong bot ska kenho na Siliguri haka kerdan ka baar bat kirayo ya ka song pisa ba hinyau hajar tengka ya ka jingruai jongki ka bakerteng The Joy of Christmas. Ka jingruai laingut ki riu start bala thau da u bala jit lang karjana kalayo ya ka nam balai bat ka song pisa basan hajar tengka. Lakar pat kini kinong job bakin one show office jong ka Don Bosco Media man one shim ka khus nam jong pi badara artat ya ka ID proof jong pi. Bertemu jong ati baria sedang nagas no motor sia bar bertemu jong rupai Yesus Kristus lakha. Why hallelujah, kiat men kusan, why hallelujah.